Hi paralok, ka dei Bah Engelbert Shangdiar na kane ka channel Shangdiar Bros Official. Te lehse phi ïa kwah ban tip sha mano ba shna kine ki music hapoh kane ka channel. Hooid, nga ruh nga ïarap hi kine khyndiat snem ïa shaphang ka music videos ne ki music hapoh kane ka channel. Hynrei itai nongsdang pat phi la tip hi dei Bah Ferdinand Kharbani. Ïa mynta u snem pat im da lait than shuh ka por namar la khim ka liang ka por, ha ka liang ka sngi kiba ba i hi don ha ka jingim naduh mynta u snem shaneng. Hynrei pat phi sa ïohsngew biang ïa ki sur jingrwai jong i hapoh kane ka channel. Te ïa mynta te nga ngeit ba i ruh in koit in khiah ha ka jingim ba in dap in biang ha ka jingkyrkhu kyrhai jong U Trai Kynrad ïa i Bah Ferdinand Kharbani. Te ïa kane ka channel pat nga long kum paralok ba sngewtynnat jong i Bah Ferdinand Kharbani. Te nga long kum i nongshim mynta ïa kane ka channel ban ïarap lang markylliang. Nga kum paralok jong i namar ïa i ruh nga ïakynduh ha Facebook kum u paralok. I sngewtynnat lang ha ka liang music. I nga la ba i tem tang guitar, nga pat nga shu nang ban shna music hapoh ka computer, hynrei pat ngam don sha kata ka sur ne ka sap rwai. Te na kata ka daw ka don ka mynsiem jong nga lehse ka jingmut jingpyrkhat ban ïa pyrshang mon wat ïa ki nongrwai namar nga kum briew lehse nga ngam da don sap ha ka liang ka jingrwai, te nga pyrshang kein ban wad ïa ki nongrwai lehse ki paralok. Te kaba nang wad kein long shu jynjar ban wad ïa kita ki paralok lehse namar ki paralok ba ïajan ruh ngam da don kita ki nongrwai ba kloi namar ki la bun kam. Namar ka rta jong ngi ba lap nga ha paralok te la lait por shuh. Te nga pyrshang kein ban wad na kiwei pat. Te Bah Ferdinand Kharbani pat nga i ba i tem guitar hapoh Facebook. Te i nang ban rwai ruh sngewtynnat. Te na kata kein ka jingsdang jingïaid lynti ba ngi ïoh tip ïa i kein hapoh Facebook. Nga sa pyrshang ban khot ïa i, pyrshang ban text napoh Facebook. Bro, i dei na ei kumta ta, te nga tip ba i dei na thaiñ Nongstoiñ, te i dei para Maram, ïalade ruh nga dei Maram. Te nga sngewtynnat ba tip ba i ruh i dei Maram. Te nangta kein ngi sa sdang ban ïa kren shaphang kata ka lynti ïaid shaphang ka jingrwai lane ka jingshna music lang kein. Te ha u 2018 pat ngi pynmih kawei ka jingrwai lehse kam da paw re hynrei pat ka shu ïaid hi ka kyrteng jong kata ka jingrwai ka dei Ïuh Kmen Haban Lashai kein. Te ha ka basin nyngkong ba pyllait ngi kata ka long kumba shna kiei kiei ha ka ktien phareng ki ong noob mo, shna jingrwai, shna kata Ïuh Kmen Haban Lashai kam da don kata ka quality kein, ka quality music kam da best haduh katta katta. Te ngi la shu pyllait pyllait. Ïa kata ruh ki briew lehse ki don ba comments, oh ka long, ka don ong ym da best re. Ter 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 don pat ki ong, oh ka biang to. Ong, ngi la sngewthuh ngi ba pynmih ruh ka quality kam da don te. Hynrei pat ha ka snem ba bud ngi sa pynthymmai beit ïa kane ka jingrwai kein. Te ha snem ba bud lehse 2019 ne kumno to, 2020 ne kumno to. Na 2020 nga kynmaw. Te ha snem 2020, shuwa ba kan kut kane ka snem. Te ngi pynthymmai beit. Mar shu pynthymmai em. La rwai bha, la record bha. Ka music ruh la sdang ban lap kein mo. Kaba nang mih snem ngi nang da ka jingtrei shitom ngi lah ban ïoh. Lehse ngi lah ban shem ïa kata ka buit ka sap kumno ban shna jingrwai kein. Te katu snem ngi sa pynmih ïa ka Ïuh Kmen Haban Lashai. Naduh katu snem kein ngi sa sngewthuh ba la don kaei kaei re ka jingkiew na ka liang ka rwai ne ka shna music ban pynmih hapoh YouTube channel. Te ka dei katu hi ka snem ba ngi sa sngewthuh la don sha kata ka jingkiew ha ka liang music. Te nga sngewthuh tang kata ba ka dei ka jingai mynsiem ruh ïa nga lane khamtam ïa i Bah Ferdinand Kharbani kum paralok ba ngi sa pynmih, nang pynmih ki jingrwai. Te hooid ïa kata. Te kaba ar pat mynta em nga shu tip ba i Bah Ferdinand Kharbani mar ma i ruh i don kata ka mynsiem ban shna jingrwai te lehse ngan hikai ïa i kein khyndiat. Te nangta pat nga sdang kaba ong, bro shu ta kein shu phi ruh lehse phi don ka mynsiem ban shna music mo. Te ma i ruh i da i shu ong, oi nga sngewtynnat ïa kata kein. Te nga shu ong ïa i kein. Lehse mo pyrshang noh kein ban shna music la dei ruh. Te nangta pat nga shu ïarap ïa i ban pyrshang ban download kein da u FL Studio Mobile. Te nangta pat i sa pyrshang ban download, i sa pyrshang kein ban shna. Kan ban mih hadien shi snem ar snem em, nga shu tip ba i pynmih da lade hi ïa ka music. Te nangta pat em, i sa sdang ban shna jingrwai, i sa sdang ban shna music. To pat em, i sa kiew kein. Te ïa mo mynta hapoh kane ka channel hi, la tip hi ma phi, kino ki ka music ka pher, hynrei pat ka don la ka style ba tem u kein. Nga shu ïaroh namar la ïoh, nga sngewthuh ba u trei shitom ha ka liang music u kiew tang khyndiat por, hynrei ka shim por ïa shi snem, hynrei ka shim por tang, lehse tip shu antad noh hynñiew bnai, phra bnai tu ka music pat jong u ka long kumba la shah trei. Hynrei nga tip, nga shu ïathuh ïa phi, ym don ba trei ïa i, ym don ba, ym ïoh lad re ban leit music class, hynrei i hi i pyrshang bad miet bad sngi da lade ba peit na ki, lehse peit na ki tutorial na poh YouTube, hynrei pat kaba sngewpher pat im nang phareng. Ïa kata im sngewthuh phareng shu ong noh. Ta ruh i shu peit tang ka video, hynrei pat na kato pat i sa pyrshang hi da lade. Hadien pat ka kiew kein haduh 20, 23 da sngap hapoh kane ki channel ki dap tang jingrwai jong u. Jong nga lehse tang khyndiat. Namar mynshuwa ngi ïaleh YouTube channel la ka jong, hynrei pat mynta ngi la sdang ban leh lang ha kawei ka channel kein. Te kane ka dei point ba ar ba ka jinglait ïaid lynti kumno ngi ki music artist lehse ngi ïaid. Te nga sngew eh shibun eh ba i long kum i nongrwai, nga pat nga shu ïalam lynti i, ngi kong shap ngi shna music lang, shna jingrwai lang. Te hadien pat em i sa pyrshang da lade. Te ka jingpyrshang jong i ka ai mynsiem ïa ngi. Te nga ngeit paralok ba sngap ïa kane ka channel, kino kino lehse kiba kwah ban shna music, ba sngewtynnat ban shna music, lehse ki don kata ka mynsiem, lehse tang kane ka story ba khyndiat, mo, ba ai mynsiem lehse, lane ka ai mynsiem ïa ba bun kiba sngap ïa kane ka video. Te khamtam kito kiba sngewtynnat ban shna music, hynrei kito kiba sngewtynnat ban rwai. Hooid, baroh don kata ka sap, mo, lane Blei u ai te. Hooid, lada ngi don kata ka sap te ngi hap pyndonkam bha kein. Namar la ïoh ka music ruh phi lah ban im ja ha kine ki sngi ba mynta. La ïoh ym dei tang ban leit rwai concert, hooid, leit rwai concert ne leit rwai jaka ïathoh ruh phi lah ban ïoh pisa, hynrei pat kawei na ki lad ba phi kamai lyngba ki music, khamtam ka jingmut, ai jingmut jong nga ïa ki music artist lehse phi lah ban pynlait jingrwai, lane pynlait paidbah lyngba ka YouTube channel kein. Phi shna da ka YouTube channel, nangta pat sem phi sa pynmih ki jingrwai, sa upload ha kato ki jingrwai. Em tang ki, hooid, ïa ba mynta te da peit ïa ki YouTube channel ba bun ha ka ri Khasi jong ngi te ki bun bha ki serial mo, ki serial comedy mo. Nga sngewtynnat ban peit u Ontei Syiemlieh, te nga sngewtynnat ban, nga la subscribe ïa ka channel jong u, te sa ïarap ïa ka channel jong u. Namar nga shu ïaroh ïa i namar nga sngewtynnat bha ïa ki jingleh kumne, ki serial lane ki video kumne ba pynngad pynbyrngia jabieng. Nga shu long balei nga post ta shaphang ka YouTube channel. Kino kino kiba kwah ban kamai ruh da ka YouTube channel ka don ka lad kein. Te plie ka channel, shna ki jingrwai ne kiei kiei shaphang jingrwai ne music, pynlait hato em. Te nangta pat phi sa tip hi kumno ka YouTube channel ka lah ban kamai. Te ngam kwah kren jrong kane, te nga ngeit phi la sngewthuh baroh. Lehse nangne phi sngewtynnat ïa kane ka jingong jong nga. Namar ka dei tang khyndiat, hynrei phi la sngewthuh mano ba shna ka jingrwai, lane mano ba shna ïa ki music hapoh kane channel. Hooid, ka jingïarap ka sdang eh dei i Ferdinand Kharbani. Te lehse kaba ar ka wan na ngi ki jait Shangdiar. La ai Shangdiar Bros hapoh kane channel. Te nga sngewtynnat eh ïa phi paralok ba la kyrshan ïa kane ka channel. Ha kine ki video ki ban sa wan ngin sa ai kata ka video, lane ngin sa pynmih kita ki video kumno ban shna music. Namar lehse bun na ngi kiba kwah ban shna music hynrei kim ïoh lad. Ngin sa batai ïa phi ha kiwei ki video ki ban sa mih kumno ban shna music. ne ki lynti ïaid, lane kita ki steps, lane ki bun jait kita ki kumno ban shna music, kumno ban nang shna music, ai ngin shna music. Te ter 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 shaphang music. Te nga ngeit baroh kiba sngewtynnat ban shna music ha ka pud ka tem ha jingrwai, lehse phin ïoh jingmyntoi kein na kane ka channel. Hooid, te shuwa ba ngan pynkut, khublei paralok, peit ka home studio jong ngi kam da bun tiar. Hynrei pat te peit home studio jong ngi. Te haduh mynta mynne ngim da pyndonkam kita ki tiar ba rem ba bun jait mo. Hynrei mynta ngi don tang kine ki tiar. Tang kawei ka laptop, wei headphone, peit headphone dei ne. Te une dei German company trai. Klet. Te iwei i studio interface, amo. Pak. Peit studio interface ngi don tang u Superia UMC 22, phi lah ban thied ne u shongdor 4000 ne. Hooid. Nga thied na poh Amazon. 4 snem la dep. Superia. Superia pat sa batai hadien, mo kumno. Te ba lai pat BM 800. Pat BM 800. Te nga pyndonkam tang une. BM 800. Te sponge te, tips te i. Mouse stand ngim don. Te duk palat. Sdang no. Te pyndonkam tang ine tiar te paralok ba ïeit tang wei head, oh, ne u studio microphone. Te une pat u audio interface ngi donkam. U cable pat don hapoh pla. Te u headphone. Bad ka laptop. Te tang kane paralok, ngi pyndonkam ha kine 4 snem 5 snem kumno ban shna music. Te hooid, lehse ha ka sien ba nyngkong te ngim pat don re kine ki mic ei ei. Te ngin pyndonkam noh tang da ka phone. Hooid. Tang da ka phone. Kata ruh i don wei apps ngin sa ïathuh ïa phi. Kita ni. Hooid. Peit phi tu Dolby On. Lada phi kwah ban record jingrwai, sur jingrwai da ka mobile te, download tu Dolby On, u dei uwei na ki apps ba long high quality. Te trai nga tang katne hi paralok, nga kwah pyntip ïa phi ba ha kine ki 4 snem 5 snem ngi la pynmih jingrwai tang na kine ki tiar ba rit. Lehse. Oh, ngim don katu ka studio, what do you call, speaker, studio monitor ki ong mo, speaker. Ba don ka tylli ha jingshisha. Te ngim pat don re haduh mynta, ngi shu pyndonkam beit tang na headphone, shu sngap beit tang shukor. Hooid. Tang kata hi paralok, trai nga ngeit ba phi i mynta. Ba hadien 4 snem 5 snem ngim ju ïathuh ïa phi. Khadduh pat i Bah Ferdinand pat i pyndonkam tang mobile bad u earphone. Te tang kane to duwai lem paralok, nangta ha jong ngi lehse sa ïoh lad kita ki tiar, sa ïoh ban thied kita ki tiar ba donkam. Te mynta tang kine tiar. Te khublei shibun paralok.